Aga ji khulai pi baro ki ba pet ya gani ka jingalap ha gani ka sngi ka bamenta leng ba gani ka channel jong ka partner dap da ka jing sungo yu blay ba udang pen sngo ba udang pen sngo yingi ka ktien ka jong u ka ktien ka ba im ka ktien ka ba shisha ka ktien ka ba don bor ka ktien ka ba penne ba ka pensa ya ka jing im ka jongi kat bangi dang don ne perthai bang kwa banong pi bang ne ka ktien ka jong blay ka long shabom jikut ya ka bangi ngin yo ya ka ba deng tang kwa banong pi ba ka dei tang ni ka ktien kabala ban ai jingkermen yangi kene ka ktien kabala ban ai direction yangi kaba ai ban kedolenti yangi kaba yalam yangi bagade tang ni ka ktien kabala ban ai jingim yangi kene ka ktien ka jong blay ban ngai habangi snap ya ka ktien ka jong blay habangi pen ko ngo ili ka ktien ka jong blay ngin yo diang ya ka jingker khu ha ka jingim ka jongi tong ye pet ya ka ktien ka jong blay ayu ba ka ktien ka jong blay ka ong ha wakum kini kisngi ke bamenta habang pet ya ka ktien ka jong blay ka pen kan mau yanga nagawai ka benta ba kata kalong ba hadin bala de pen baptis yo jisu men sim ba khoi ulawan bat kum jo ka sur na beneng kada ong ne ulong khon junga habanga it nge shem sngo ba e hadin nang ta la yalam yo jisu da men sim ba khoi cheri klau pila ben shem ye kata na ga gospel ga jong Matthews kal nong ba saw de khot ka bening kong ter nang ta kal nong ka bening kong jong Marcos ba kal nong ka ba saw ka jong Lucas ha ka ba la tho bala yatho yangi bahadin bala depen baptis yu jisu layalam yu jisu daumen sim bakut shari klau habala yalam yu jisu daumen sim bakut kan mau gini gawai bau jisu klam let shari klau bani let sngo bhan ne ban let relax ulet ban duai ulet ban ya slok barukpa ulet syakata ka jaka ka ba jarjar syakata ka jaka ka ba marway ka jaka ka ba kinja ka jaka bom dan mano light setang arteli kita ki badan lang ki merat klau bat ki angel ki jong blay ka bible ki atho hang ni lavi puli ya ka gospel ka jong Marcos kalunong ka bening kong dekat bakat ar khat lai nga kwa ban puli phi ka ni ka por ti kum ni ru umen sem ulayalam no kerki ya u shari klau uladonti hagata ka ri klau sau posngi bala pen shoy u dau soitan bat ladon ringkat bat ki merat klau bat ki angel ki la shakri u mdei tang ar peleng lai u jisu u soitan ki merat klau bat kita ki angel ki jong blay u jisu bat kini ki lai ngai kwa banong ipi kini kalong ke jingsisha hagaba ngiru mentang idon hagari klau ngalaban compare ne ngalaban penyasriem ya kini ki sngi ke bamenta ka bangi em kalong kum kari klau ya ka perthai hi barok kawai pen pe kilenti ki kenja ki shnong ki thau ki kenja i kumba ka don shisha hagari klau but u jisu hi layalam ya u shagari klau but ban sha jingit hang ta saupo sngi saupo miet mdan ye ram mdan ba mdan di mdan ye ram tang lightly kita ki u soitan ki mrat klau bat ki angel ki jong blay bat nga sngoru ha ka bakum kini ka por ka bamenta kini ki lai ru ki atre rengkat soitan on wan penshoy ki mrat klau kindon be ki ba ab jingma yangi bat ka balai ka ba sontanat ka long ba ki angel ki jong blay ru ki don ban shakri yangi tadeng tang kwa banong ipia kini ka sngi ka bamenta ken mau ya kini aba ngingi em kini ki por kini ki ya ke bakum kini kadi ka por ka ba i tip na ka ktin ka jong blay kadi ka por ka ba num kut no ra ka de ka jingsdang jong ka jinjinjar ya ka ba ka ktin ka jong blay ka yathu te ha ba ka sedang ka ne ka jinjinjar ka ba mut hi ka de tang ka jingsdang kam pat dei ka bakut henry ka tip ba ka ktin ka jong blay ka ong ba ba ka dan ka jingsdang ka don ru ka jingkut habau jisu sedang ya kata ka jing ya lenti jing ushagri klau ka poir ka por ka bakut no henry ka jing yakran ha ka sngi kan long ja ayu ha kata ka ri klau bat kumno u jisu lale ha kata ka por ka ba kum kata ha ka por ka ba ula sha jingit bat om ta kata ha ka por ka bola thangan ha ka por ka bola terkhong hirau u jisu ulale kumno bat ka ka ba u soitan ula kran bat u jisu bat ka jisu la jubab kumno ngin ya pet ya ka tin ka jong blay ba ka tin ka jong blay ke tho ba anda hala dep ka ta ka saupo sngi saupo met u soitan lawan man ben shoy u jisu ban ong ning kong yu pin shisha yaldi lada mede u khon jong blay lada mede pin shisha daga ba pin kalano yakiti ki mau shaki kpu pe kani galong gawai ka ba u soitan unwan bat kata galong ba un pen arlatien ki ba bon ki breu ki ni ki sngi ka ba menta lada u blay udon lani lada pidei shisha kita ki khon ki jong blay lada pidwai ma pite ka de ban long em lada pi kerpat ka de ban long em
Lesi usaitan unong tadwai. Lesi pila pendwai. Henry ke kelam jaga kamba. Lesi kanum jaga no ka kam ka bapla. Penlengok ye ka jingim ke jongpi. Pinong lesi ngalabut yu try ne ngalap pediang yu jisu kum nong penim. Balai banga ngadwai kamja. Kum bangi kwa. Ngila dwai ba ka corona kanum wan hang ne ke jela ke jongi. Henry ke lawan. Takum no kata ka jing dwai ke jongi. Lesi dan kibri kiben keren benyangi roa ke jing dwai jumpi ki kristana kata ka snam ke jong jisu kam tre kam mat kata ka dei tang ke jing thu khana purus kam ne ke jing bit leni ban ong ba utra wi da ti angel ke jongo kata ka dei tang ke kam bit ne ke jing bit kwa bnong ye pi kini ki sngi kilong ki sngi ya ka ba on pen ki ya shibon ki ke jing jong ki breu on pen ki ya ke jing ke jong pi on pen ki kam tam ke jing jong ki kristan ban ong shisha ublai udan Shisha ublay usngap ke jing dwai jong pi. Shisha bo ublay unle ki kamba ke jing im ke jong pi. Lada ublay udan. Lada pi de ki kun ke jong ublay. Usaitan unong kumta. Te dwai na ma pi yo ke jaga kamba. Pen kala no ye ke tiki mau pen kala kpuno. Dwai bahaka yeng ke jong pi kan jaga kamba. Ba kita ki pangin yo kia. Dwai haga yeng ke jong pi balat pim don ka bam kan don. Dwai lada pi shep ting ba kata ka jing shep ting kan lat na pi lane ka ba kum kita ki bo soitan ulaban ong ye pi. Ini dwai ba ka jing yap kanuman nani kini ki bokum kita ki kinuman kwa ba dong ye pi. Haga bokum kini ki sngi le se don apning jong pi pila dwai shu blai pila yam shu blai pi pila kerpat hau blai le sem nan ba ma ki yeng jong pi la don ka jing tangan la don ka jing kerdu ka yeng ke jong pi pila dwai henry I kum ba kam ja ka kamba henry kwa ba dong ye pi tang balada kam ja ka kamba kam mut bo blai dan lada kam ja ka kamba kam mut bo jisu dan lada kam ja ka kamba kam mut ba ka snam jong trai kam don Jisu hang ni wang bom tang de kupu bo breu nem henry daga ktien baro ka bami nak sintur ke jong blai lada ja ka jing pen artatin ke jing im ke jong pi wat nom paidien wat nom artatin wat nom snow ya ka sur ka ba pasiaw pi ba pin randin no na ka jing nget ke jong pi Jisu dan Ushong aga ket ublay udan ba demo u ba sensyar mdan bala ban pen ki ya ke syuki ke jong u mdan bala ban pen ki kata ka kerdan ke jong u mdan no politician u bala ban pen her syuki u blay u soitan ka wi ke sngi ula mut ban pen her syuki u blay ban kiu no daladi ha kata ka jaka ka ba ublay udan ublay uda pen hap no u uda be no u na kata ka presence ke jong u bat u soitan u ba de lucifer kata ka por la kalalong u soitan bat ula kalalong u ksoi bangai kwa ba nong ipi mdan bala ban pen kan ria u blay na ka jaka ga jong mdan balaan pen keria yu blay nagata ka ket ka ba udan ublay usen char bar kiegi barok ki baja kiegi barok ki balong namar ublay ula deb yathu lupa ba ka jing yathu lupa jong kan jalong ubet ba kiegi ka baula yathu ya kiegi ka baula kren katakan urlong bet namar butrai ula kren baru ubala pen kala ya kata deheng tang kwa banong ipi wanum sngo pala bangi im haki sngi ki bakado ba ka jingwan ka jong trai kala hajan kadi ka sngi nge ai ngo yu blay ba lawan kendit ne wan kan san henry ka ne ka dei ka jing ai lat ka jong ublay ba ki breu hebrew khatway in riu kong klem ka jinget mla an peso ba yu blay baru tau bawat yu bu net ba ublay udan ngakwa abanong ifi ba haba udan ka don ka kamba haba udan ka don ka jing kermen ba haba udan ye ke barok ka ba ukren katakan urlong bet Tadeng tang kwa banong yepi, bau try umman bakoi kamen sim kan jat no, henry babaro kinwan ke jing kalamut, kini ke jing jabaro, ka ba ublay ukwa ban pen pai ye ka pertai sha ublay ukwa ban pen pai ken ye kita ki men sim sha namar balada wan kan san, lada wan kendit. Shibon kin yam kin linyar kin babi kin pakho ya ka kli ke jong ki hakimao bat kanum danjing men toy show andre ublay kwa bakan long kan san gumta andre kwa ban ai da kan ka jing maham bo penya jai menta namar ka dei tangga jing sedang joga jing jenjar kala dei yang iban pa show try ka bible ki athu bo tau ba pop unang pop bo tau ba hok unang hot ngakwa ba pinom dan ha ka list jong kita ki ba pop ki banang pop andre kini ki singing wala da ka perthai kala dei ban kut no ru wala ka perthai kala dei ban pois no sya kata ka bawai no anre kidang dan ki badang ka pop ki badang ya corruption lani ki badang ya bam club ki badang ya le nuti ki badang le aurea ki badang le ki kam ki ba utrai u ijli ka bakum kita ngan puli na kitab Daniel kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba shipau ka ong ni ka tin ka jong blai bon kin ban khot yaladi ban pelong li yaladi ban on perang yaki Kaktin jublay ka ang bagi tagi singi ki bakada bon kita ki breu ki ban pen khot yeladi baki ban perang yeladi ban pelong li yeladi ban pelong khot ya khamat jong trai ki ban yat nakata ka jing khot sha ka jing khot
Kaktin jo blai kong henrei ki baman ki nang yele baman. But on don na ki baman ubam sngoto henrei kita ki bastat kin sngoto. Ubaman ong kaktin ke jong blai sngoto. Henrei kita ki bastat kin sngoto. Man kwa banong ye pi ki bastat ki dei tang kita ki bru ki ba kongo ye kaktin ke jong blai. Ki bastat ki dei tang kita ken ki banget kaktin ke jong blai. Ban tip ba ki ni ki sngi ki ni ki ya ki long ki ba khat do. Kaktin ke jong blai kong bo Jisu ong utau bru bi sngo ye kaktin. But uba le ru ye ki on tarai ukum ubreu bastat ubala tai ka yeng halor umau siang. But deheng tang kwa banong ye pi Jisu le bi thu lupa ba ki slap kin hap ba ka ka jing shlai kin wan ba ka ki ler kin sho ye ka yeng kita ki jing ki jing ten jo kin wan. Kwa rong fi uslap unwan ke jing shlai kin wan ngi ba ke jing shlai jo ke ni ke jing pang kalong la jan barok ko ke perthai menta kum ha ka por ke jing shlai ke jong unowa la pen shlai dak rei menta ngi ba ke ni ke klam kala jan shlai ya ka perthai hi barok ko we bar ngi ya ka ta ka jing pang lalong ba the lo tau slap ba la don ke jing pen ki kita ke eryong ki ba bun ki nong sun char ke ri ke ba kim tip shu ya ka ba ki kin le ke doktor ki shu rap ba pli ha hospital rei ki tip ya ka ni ke we mdan jing pen kia ya ne khnyang rei ke tang la ka jing ai ke jong blai tang da ka bor ke jong blai ba ki breu ki yok khia kwa banong ye pi ba ka tin ke jong blai ka dep kren ba ka tin ke jong blai ka nam kala ta deng ta ki ba start ki de ki ta ken ki ba kongo ki ba ngai ya ka tin ke jong blai but ki thai sati ki ba start ki de ki ta ki bla pen kre ya ka ta ko umpniang but ya ka ta ka sharak ha ka jing em ke jong king ka sharak ka kren ya ka tin ke jong blai pi don em ya ka tin ke jong blai but pi don em ya ka umpniang umen sim ba ko u ba pen so to bangi em ha gi ni ki sngi ki ba khat do uta u breu ba start unang ipen ko yelade unang ipen ko yelade unang ipen long jana yelade but mau unang em kata ka jing em ka banang pen sungo bhal de reu baman ude bamat la ubaman ude ba kelot ude baman udan ki khmat reu umyo i udan ki skor henrei umdan ya kata ka jing sungo udan ya ka jabeng henrei umla ban perkhat bagni ki sngi ki long ki sngi ki ba khat do ublai shimla le kan san ni ki ke ru henrei jai ule khnang ba ki breu kin pai shu na kwa banong i pi kum ki bangai agani ka sngi don't give up what I ba pin randin no what I ba pin pai din no hagane ka jingim ka bangingi im menta ni hagane ka jingele ka bangi don menta ni hagane ka jinjin jar ngi ya langba ka tin ka jong blai ka angum ne ka shiti shi ki hebru ka nong ka bishipo ka de khot ka ba lai pusan gong na mar ka ta what bread no pi ya ka ta ka jing shlor jong pi ka ba don ka nong ba kraw na mar pi don kam ya ka jing ya sha ba ba pi yo ban le ya ka mon ublai pin yo pediang ya ka ta ka jingkular na mar sa tang shibit uta ba wan unwan unam pentut henrei utau ba hok jonga im daga jingai henrei lada kalada dien kam sim jonga kam sngo bha sho yu henrei ngingim long na kita ki ba kenran da dien ya ka ban jotno henrei na kita ken ki ba don ka jingai ya ka ban pen im ya ka men sim ka tin ka jong blai kong ba what I begin bread no ya ta ka jing shlor ka jongi nganget pila shlor ban bot yu Jisu bot yu hado ka bakot nai ran dien nai kaladien nai pai dien na ta ka jinget ka jong pi kan ka Bible ke tho ha ki sngi ke ba khado kan don ka jing pai dien ka ba kraw renga kwa banong ye pi I ba finum don ha ka ta ka list jong kita ki nong pai dien u Jisu ong ba na ba what bread no pi ya ka ta ka jing shlor ka jong pi ka ba ka don ka nong ka ba kraw na ba pi don kam ya ka jing ya sha ong ka tin ka jong blai ba utrahi ong na pipuli ke shiti ke banengkong Petros long masan ke khot sipo ong na maru trau la khot ipi sha kata ka burom bam jukut lada pi sha shipor le ala pi sha shitom kendiat por utrahi unang penjanaya pi unang pen scam ya pi unang pen chat bor ya pi bat kata hi ke de ka tin ke jong blai ka ba pinang ya hang ni ka por jong jing hang ni ka por jong jing tenju hang ni ka por jong ka riklau ka kwa banong ipi ba utrai ong ya pi mauhi un pen chat bor un pen scam ya pi un pen janaya ga jing im ga jong pi wat long kita ki baranda din no wat bread no ita ga jing shlor jong pi na marada piaisha ong ga tin ga jong blai u blai un ai ya kata ga jing kular ya kata ka nong ha ga jing im ga jong pi ba ga tin ga jong blai ka ong hang ne bangingim long na kita ki ba pai no da din hen ringin long kita ken ki ba ya chakmat ba uta wa hok jong blai un im da ga jing ka Bible ka ong banginom yat daga ta ke jiui henrei da ka jinget bangin nget ba blai udan kumba ka shdia brul no makhatwe de khotn re ko ong klem ka jinget omla am pesu bhai u namar ka dei yau ta ban hajan ublai ban nget ba udan bat ulong uba ainong ya kita ki bawat ya
ublay jongi uday ublay uba ainong ya kita ki bawat yo klem ka jinget ngilom la ban pen sngop ha yo blay ka do ka nom la ban pen sngop ha yo blay ong ka tien ka jong blay henry tangata bangin nget how try to ai bangin long ki bayai sha to ai bangin long ki bayai ne u jesus sao po sngi sao po mit namar la lami uda umen sim da la lami uda ka do nget un jin da la yap no hi sao po sngi sao po mit mla ban im henry la lami uda umen sim ba khoi uday umen sim ba khoi uba sustain you jesus uba la krishan bor yo try hadu ki sao po sngi badai tang kwa banong ipi u soitan undon ban pen artatin ya ke jinget ke jong pi u soitan udon ban pai din no ya pi nagata ka jinget ke jong piao jesus christ nang kwa banong ya pi jagat baja longkat balong nget bau blay don nget bau jesus don nget agani ka tien ke jong blay mar ka tien ke jong bai ka kular ya pi bau try un sale ki kamba nam ta ka jim ji la da kam dei menta kan sa jala shai la kam dei la shai la shisngi henry un le ya ka kamba nagamenta jong pi sam arpusan ka khot ka balai gong henry kita kim up kermen how try da lele ru kinom yo pen le ran utrai unom yo man pen le ran ya kita kim up kermen ho utrai unom pen le ran ya kita ki banget ho henry kita ken ki bam nget ki ba shet kala klem daw ya kita ken on pen le ran ong ka tin ka jong blay tin ka jong blay ka kren ya kita la da nging la sha shitom nam ta utrai la da ngila sha shitom ken ban ya sha ban bat scam ya ka tin ka jing ya sha la ngila nget be ka tin utrai ong an ri ken dong ken ya pi na kata ka jing ten ju ya ka ba on ten ju ka perthai barok ka we ban ri ken dong ya pi ban sumar ya pi ong utrai nga sngo komen ban perkhat ya ka we nga da sngo komen ba nga da ai ngo e yu trai ba kata ka long utrai jungi u jesus christ wat habangila de ban let shadu jok ulawan ban pelat ingi na du jok kata ka dei ka kam ka ba krautam kata dei ka kam ka ba etam kata ka kam em dan bala ban le manoru reu try what na du jok ula say yangi ban pen em yangi ban ngatep un say yangi ru nakini ki jingele ki jing e ki jing kendo ki jongi ke bahagani ka perthai na ka bagan jaman sim ula le ka ba krautam ka bagan jado le kan long ayu hakamat jong try long ki be sha long ki be up ba ka tin ka jong play kong philippi sao hado ka khot ka ba nyo ko ngan pule ka ni ka tin jong play ka ong to kemen no how try la ka sngi ting ong patu ya kemen ba to ai ba ka jing sha jong pi kan pau hagi breu baro bau try ulajan ai ba pinlong ki bayai sha na maru try ulajan man wan ulajan man le ki kamba bangangai ulajan ban rong no yangi naga ni ka perthai hagi ki baro wat kuslai ong ka tin juble henre haga ta ka jing duai haga jing karpat lamba ka jing aingo to vin pen tip i jing pan jong fi shau blay teu blay ka jing suk kata ka jing suk ka jong blay ka ba palat i jing shampang baro kan ri jai ya ga ne ka donut jong fi ba de ka jing mut ka jong fi ha u Christ Jesus la da pinang ban aingo namal ka jing aingo ka dei ka ta ken ka ba pipi nget ya ka e ka ba blay un le pi aingo amba pi yo diang re pi aingo ya ka e ka ba blay le dep kular wala da pim pa yo diang aingo lupa na do menta ya ka e ka ba blay un le ka jing im ka jong fi la da pi bedang im ha ka jing dum la da pi bedang im ha ka jing em ka ba pen susi ya ka man ka jong blay kala ka ba mut no ka ba ka pa ka por ka dang don kala no pai chu jisu pediang ya u ko munong pen em ka jing em ka jong pi namar ka por ka ya ka dang don ka jing snai ka jong blay ka dang don ka jing kang ka dang play ya ka ba pi pinang la ban rung syakata ka hima ka jong blay lanang ipuli ru kitab jing pen paul nong ka ba arfu ar ka khot khat wei kong utaw bom hok tu nang le bom hok ba utaw ba tingit tu nang tingit ba utaw ba hok tu nang le hok ba utaw ba khoi tu nang khoi ka tin ka jong blay ka ong kum ta utaw bom hok tu ai bom long bom hok ba utaw ba hok tu nang ye long hok utaw ba khoi nang le khoi utaw ba im jaklia tu nang jaklia re tu ai bangin long kita ha ka liang ka jong blay ken ki benang im ka jing im ka pa pen so bha ka ba im ha ka ta ka hok ka jong blay bat ya ka ta ka bangin im ka ta ka jing im kan ka banang pen khoi ya le man la ka sngi ba ding ta ka tin ka jong blay ka de ka pen khoi ngi pule bhai ne ka tin ka jong blay man la ka sngi ba dwai bo man sim ba khoi hi un pen shai pi ne ka tin ha ba pi pule o man sim ba khoi un kran ya pi o man sim ba khoi un play ki khamat ba kan jam sim jopi un play ya ta ki skor man jam sim un play ka ta ka jing sung thu un play ka ta ka jing mut jong pi wang ba pin sung thu ya ka ne ka jing mut jong ka tin ka jong blay boro shi ka ta le si fila pule ya ka tin re bun sin ni ka tin kamrung ha ka jing sung thu ka jong pi kamrung ha ka man sim ka jong pi re nga ngai ba man sim ba khoi un kai ya pi nang ni shi khamat o man sim ba khoi un kai ya pi da ka bor ka jing start ka jong u ya ka ba pin shempang ya ka ni ka tin ya ka bala persat dau man sim ba khoi ban nga ngai utrai un ai bor
ya pi un ka shan bor ya pi yai ne hado ka bakut mar ka tin ka jong blai ka ong bakadan ka shiti ka bau utrai utho igni ki nyotli ki balang ka balang na do Ephesus hado ka balang ha Philadelphia ka tin ka jong blai ki atho ingi bakini ki balang ki balang ken ka bau utrai ong lada pi yai ne hado ka bakut tang utau bi yai ne hado ka bakut utau nyola imong ka tin ka jong blai Matius long ba arbusau ka dekat ka bakat lai utau bi yai ne hado ka bakut unyola im bau jisu ong hagini nyotli ki balang ong utau ba job ngan aheu ya kanong utau ba job haga way po way ka balang utrai u ai ya kanega jingkular utau ba job ngan ai u ta kanong nginya puli ngani ka por nya kita ke nong ki ba utrai un ai ngani ki balang langi puli ka balang ha Ephesus utrai ong ba ka dekat ba nyog ong utau ba don ka skor tu un sngoy ka ibong munsim ong ta ki balang how utau ba job ngan ai u ban bam no ding joga jing im u balong ha ka paradise ka jong blay dang utau ba job un yo bam no to ding joga jing im u balong ha ka paradise ka jong blay ken mau ba ha ka per eden mensyadon artli kita ki ding u ding joga jing tip ya ga ba ba ga basneu u ding joga jing im u adam u labam yo tau ding joga jing tip handai ki klem yo bam no ding joga jing im handai kwa banong pi ha ka paradise ka jong blay u don ya ga tau ding joga jing im ya ga ba kita ki ba job na ga ne ka prthai ken yo bam no tau ding joga jing im phim kwa mo ba adam ro mishim la yo ban bam nga ang not ban yo ya ga ta ban nga nget ba halada ngi ai ne ado ka bakut ngin yo diang yau tau so ngin yo bam na tau ding joga jing im ka tin ka jong blay ka ong de yau tau ba job anam pen sneu na ga ta ka jingyap ka baar yau tau ba job anam pen sneu u na ga ta ka jingyap ka baar ka tin ka jong blay ka ong balada ngi long ki ba job namar ka don ka jingyap ka baar ka jingyap om tang ha ka do andre ka don ka jingyap ro wa ka mensim ka soul ka jong pi kan perish andre ladangi ngi ai ne how tra ha do ka bakut ladangi long ki ba job deng ta ngin light na ka jing pen sneu na ka jingyap ka baar ong ka tin joblay ka khubor she Pergamos ka tin ka joblay ka ong ka khot ka ba khat nyo ka ba kham sharum ka ong how to ba job ngan ai u ban bam na ka ta ka manna ya ka bala buri no bangan ai u ya to mau beli ba how to mau ya ka kerteng ba thamai bala tho ba no ru unomi thu handrai tang uta uba pediang ya ka tin ka joblay ka ong balada pi pila job lada pi job ong ka tin ka jong blai un ai ban bam pi na ta ka manna ya ka bala buri no oh pinyo bam ya ka manna ya ka bo trai ula pen kre na kam ta jong pi ba pin bam ko maki kon Israel kila bam ya ta ka manna kila yo im ha ka ta ka riklau u blai un ai ngi ni ka manna bangin bam halaga sngi ba ka tin ka jong blai ka ong bat ya ka kerteng ka jong pi ru un tho how tau mau bele ya ka kerteng ka ba thamai bom dan mano bala ni thu un ri tang tau ba pediang pinyo da ka kerteng ka ba thamai ro beneng kerteng kum no ni ka prathai kam lei en re habneng utrai un ai fi de ka kerteng ka ba thamai ya ban tho ru ha tau mau bele kadang ka khubor ka balang ha tai thiria hangi ru utrai kular ka khot ba phun re ko ong bat utau ba job ru ba sumar ha do ka ba kut ya ki jingle jongan ai ui ka bor halor kita ki kin jaban rio utrai wongan ai ka bor ya piru halor ta ki kin jaban rio ka bor ban sin shar ban ka kwa banong ye pingin shong ha beneng de tam ngin shong re ka babel ge thu un ai ngi ta ka bor bangin sin shar lembad u kris u bat u tu ding sin shar nar ko ma pluet jin ye tu kiu jong nong tau kiu bat ngaru ngan pediang na ukpa jonga bat ngan ai ye close step jar ki badon ki skor tu un snow ya ka ebo mun simu ong ha kita ki balang ka tin ka jong blai ka kular bo tra un ai ngi ya ka ta ka authority bano authorize ngi wat ya ka bangin sin shar lembad u ken ka tin ka jong blai ka ong kaniri ka khubor ka balang Sardis bo try ong yau tau ba job an pen kup yu kum ta hagi jan kup bali banon pen dam no de lele ka kerteng ju na ka kitab ka jing im bangan plaken how kerteng jong u ha khamat ukpa jonga ban ha khamat ki angel ge jong u ka tin ga jong blai ki atho ingi ladangi len no yu try le pili Matias no mi sipo de khot lai pu ar lai pu lai gong la pi len no yu try ha khamat ki briu un len ha khamat jong ukpa bala da pi plai yu jisu la da pi plai yu khamat ki briu un plai fi khamat ukpa ga ni ga de ga ta ga de khot ye ga bo try wong yu tau ba job an pen kup yu de ka chan kup ka bali ban pen dam no ka kerteng ge jo ki kitab jo ga jing im kan ma sin ba pila pediang yu try ya ka kerteng ge jong fi la tho aga ta ka kitab jo ga jing im dan bala un pendam shu bad hang tau try ong la da pi ne wong bangan plaken ya gerteng ge jong pi khamat kupa jonga bad khamat ki angel ge jong u kata ga de ka ba snotanat ba kupa u jisu introducing ya khamat jong kupa ya ke ka bangil long ba ke ka bangil le ba ga de kata ka ba snotanat e ka da ba tin ge jong play ka don ka khubor ka palang ha po Philadelphia ba u try kular ong kumne ni ka balang po Philadelphia ka de ngir ka khat ba khat ar ka ong u tau ba job ngan pelong u rigid ha ka ying u play jonga theonomy shabar shu
bat ngan tho halor jong u ya ka kerteng ublei jonga ba ya ka kerteng jong kata ka nongba ublei jonga ka Jerusalem ka batmai ka bawan herna beneng ublei jonga bat ya kata ka kerteng jonga ka batmai oh ka tin ka jong ublei ka ong balada pi long kita ki biaine bat kita ki ba job ka babel ka ong pelong ifi kum taki rigid haga yeng ka jong blai ka umot ka permanent pin yo ya kata ka jing shong ne ka balong permanent pin scam pin ne kum tau rigid haga yeng ka jong blai bat utrahi wong ang ni ba finumi no shabat dalele ru finum du no lani finum lachu na kata ka jaka ya ka ba utraun IP ka long permanent ka long ka ba yaine ya ka ba utraun IP bangan tho halor jong u ya ka kerteng u blai jonga ba u blai un tho ka kerteng ka ju halor jong pi ba deng ta tin ju blai kong ba ya ka kerteng jong ka kanong ba u blai jonga ka Jerusalem ba thamai wan herna beneng u blai jonga ba ya ta ka kerteng jonga ka ba thamai ken ba deng ta ki ba pala ki ba mayan ki ba kraw haba ngingin long kita ki ba job ngin yo diang ken ka tin ka jong blai ka ong neru i ka balang apolo de kaya wong ka de khot ka ba arpuai ka ong utaw ba job ngan ai u ban shong lembat nga halor ta ka khet jonga ku manga ru ngala job bangala yo shong lem ba ukpa jonga halor ka khet jong u jisu ong la pipi long ki ba job ngan ai ya pi ba pin shong ha ka ta ka khet ka jonga kan ma we ka ne bo soitan na do ning kong ukwa ban shong ka khet ka jong blai henre ula shabe no na mar ukwa da gabor henre yangi ki ba job ka tin ka jong blai ka ong ba ma uhi daladi un ai da ka monsungu ba bangin shong ha ka khet ka jong trai ani ka long ke ek ka buram ka bakat kata ani ka long ke ek ka ba crowd kata kata ya ka ba ka jingmut briu ka jungi kamla ban sngo tho shu kata poi ka singi kan long hado kat no bo try daladi un ai ka khet ka jong u ya ka bangin yo shong hang ta kumba ukpa ula ai ya jisu na marula dep job ya ka ni ka berthai mo jisu run ai nga ba dia pi ya ka ta ka jak shong ya ta ka khet kai but nga kwa abnong i pi to what ai pi ba pin pai dien no ha gi ki sngi ke ba kum kini what ai ba pin pai dien no na ka ta ka jin jin jar ka ba pi de ben ya leng ba but kwa abnong i pi ka ni ka sngi ka ba man ta bo try upan kan mau yang iru wong ya kisnran ke jong shisha menta fin sngosi henry ka jiso si ke jong pi kan kalasha ke jing kemen habangi pule yones kal nong ba khat re ke khot ka ba arpho ba ka arpho wei ka ongum ni ka tin ke jong blai u jisu pen kan mau kisnran ke jong namar ba kisnran ke jong ki dei ki ba yo ji kai ba utrai pen kan ma ba yo pen kan ma yaki namar ba u jisu la de ya tholo pa bu lech Jerusalem bat kum tan kem yu de ki Rome bat kum tan pen shitom yu bat kum ta de ki rangba leng do de ki Pharisee de ki nong tho ban hang ta ban sempat yu ban pen shitom yu hado ban pen yap yu baru ong ye ne ka wei ru ba hadien nang tangan sami pat haga sngi ka balai ka ne ka de jing tholo pa ka jong jisu ka bo la de ya tholo pa ki snran jong andre ki snran jo kum ki breu bon sin ki klet no ngiru teng teng ngilong kum ta habang imat ika jing jar ngi klet no ya ka ka ban saja hadien nang tapat namar ba kini ki senran hadien ba kila ibu jisu la kem kila si kila adwai le si kila henry kimyo i kanu no ka kamba u jisu sha jembe la tani u ki sha jembe la sho yu klemle la sempat yu la benyu la kren benyu henry jisu klemle i ba klem ja kamba iram i kumba kata ka jing mut ke jongki lene kata ke jing kermen ke jongki ya kata ke hima leng ba uni mesaya i kumba kala kut no i ba kam poi she eru tadeng ta anda ba kele ile balas di nu jiso lor ding pana balasa ki ki jat jang u bat baladung da usum na ka krong ki hang to it's over it's the end pin kan ma shwai kata u petros li da lenno yo jisu laisien ulen baladon bakali ni tharai ba mer medei we na kita ki nong bot jo ong em hadu laisien ulen namar ulayo i gane ba i kumba kam poise sheru i kumba kam jagano no ka kamba ula paidien no na utrai ula len yo Jesus Christ na marba ma ula mudurbe kumba jisu ya ka du riau un ya bo un le ki kamba kumba la pen im ki ba ya un pen im ya la deru ne ka ba kum kita ki miracles ka ba jisu la le u petros la khmi lanti ba kan jagum ta re i ku ba klem jai hadu ba petros u paidien ban len yo tra hadu lai sin begini ke jingja kwa abanong ye pi kam kut tang ha ke jing e kam kut tang ha ka ri klau kam kut tang ha ka ta ke jing pen shoi ha ta ke mrat klau renga kwa abanong ye pi bo trai u bo iki angel ke jing u ban sumar yo jisu na ka ta ke mrat klau ban sumar ro yo jisu na ka ta ke bor ke jing pen shoi yo soitan ba ka tin ke jing u ka don hau trai ba deng tau la lach im na ka ta ka ri klau nga kwa abanong ye pi ka long kom ju ru soitan la ban don ka ta ke mrat klau ki la ban don nga kwa abanong ye pi u bleu pa ki angel ke jing u nam ta jong pi ka tin ke jong blai ka la pi pule ka sam ka blai pu sao ka khat ban nyau ka ang ba bo trai un pa ki angel ke jong u shapang
จงพีกะซ้ำขันได้พวยกะคัดกะบาขัดลายก็องบาอุนพะกิอังเอลกะจงอุชพังจงพีบันสุมารีพีกลันตีจงพีบารออุกินระไอพีกิกตีกิจงกีบะฟินมจันทุดกิจัดเฮามาอุตรายวังันพะกิอังเอลอุตรายอุนแอคทีเวตกิอังเอลกิจงบันรีบันสุมารีพีบะกิตากิอังเอลกินเลอโยกินระไอพีนักริคลาวกันสะปอยกะปอร์กะจิงรอนะพินรองนะยพีดะกิตากิอังเอลกันนี่กะบังงียะมันตากำเดกะบะกดกันสะปอยกะบะกดบัดกะบะกดกันลอง so glorious กันลองชิชากะบะดับดะกะบุรัมมาหาดินจงกะจิงชาจิงเอ็ดกะจงเยซูหาดินจงกะริคลาวอุเยซูอุสดังบันยาลับยะกะ gospel บันไอจิงอิมฮะกิบะยับบันไอจิงอิมยะกิตากิบะละโดจิงกะแมนบัดหาดินจงกะตะกะริคลาวงีอิชิบุนกิคัมบะกะบะอุเยซูละเลบัดเดหงตากว่าอันเป็นกันมายะเพียงนี้บ่อยอุเปตรัสรุละเลนฮันเรกิเคล็ดเนาะยะกะจิงกุลาร์กะจงอุเบลนะมาอุเยซูหาดินไลส์งีไลเมียดอุดามีปัดเนาะนะกะตะกะจิงตับกันเยซูบังงีชักรีอุเดอุเยซูบะเป็นดับยะกะเตียนกะจงอุดามีปัดกบาเยซูองหังนี่ที่ชาช่างองอพีพิญญามาพินลินยารุอันไรกับประเทศกันกันมาพี่แต่พินโซซีอันไรละตะกับจิงซูซีจะพี่กันกลาชกับจิงกันละดับพี่บุตรชายอุตรายกิบริกิลาบันตะเคกิองพี่เงยยูนิวเยซูอุบมลาบันเป็นขี้อุบมลาบันเลกิกัมบาอุบมลาบันเลกิเกกิลาบันกระเคบันยาพี่กตากนมกดตาหังตาอันไรกตากับจิงซูซีกับจงพี่กันกลาชกับจิงกันกับเรียฮบกับสุขคนกับดอนกับจิงซูซีฮบกับละจ้ากับปอร์จงกาอันไรอันดละคายไตคนกำกันมาชูยาละกับปังกับชิตอมนามารกับจิงกันบลาคาบริวชะกับประเทศกับบริวกับบสุขคนกับดอนกับตากับจิงปังกับดอนกับตากับจิงเชปติงกับดอนกับตากับจิงฮอร์กับตากับมันซิมกับจงกากำเต็บฮบกับรุ่งชะกับเลบรูมเต็บกันจ้าอยู่นามารฮบคากับบ่หมดฮีกับได้ฮับเร่งกับจิงยับกับจิงเอ็มกับลงอาร์ตลีนังตากับดอนกับจิงเชปติงเรียนดลาคาเยไตคนกับตากับบริวกับเคล็ดเนาะตากับจิงปังกับจิงสตอมบารอกับกว่าคนเบียงใส่เสียนฟัดมารบาลาคาไตคลุงก็งากว่าเบียงใส่ไว้คลุงกับเคล็ดbaka de banya leng baka ta jing pang jing stom baka la klet ru ya ka ta jing pang baro habangya leng baka ni jing pang le bangya leng baka ni jing stom habangya leng baka ni jing e ka ne ka nom kut hang ne na maria kata ka bangya leng baka jing e kan sakha ya ka ek ka ba itnat u blay la thmu ya ka ek ka ba plau la thmu ya ka ek ba kraw na ka mata jonga ba jongpi baka ne kam kut hang ne u blay u la pen kre ka ba hatam ta jongpi u la pen kre ka beneng nam ta jongpi u la pen kre ka jing penem ta jongpi u la pen kre ka ek ka ba pla nam taจิมกับจงพีงากว่าน้องพีวัดนมโดจิงกระแมนวัดนมพายเนาะชนีวัดนมพายเนาะชะไตอุสัยตานุลามุดโดรวิวเยซูรุฮับุลาดอนนาตะกริคลาวองตุกันทีเนาะนังนี่วองเยซูคอมมิตซูไซด์เนาะน้ำมันป่วยเฉยๆเรื่องเยซูคลำสงับยาไซตานุองนาบามันนมเบ็ดมันตันจุยทริบัลเบลจงเมเซลไซตานุว่ามันน้องยีพีกันทีเนาะว่าลาเบียงกับตัวซูไซด์เนาะสเตียนภาษีเนาะดีเนาะตะกบีเนี่ยคลิกเนาะยับเนาะน้ำมันบจินจาร์ทันเรื่องกว่ามันน้องยีพียัยเนี่ยตั้งกิตะกิเบยัยเนี่ยเกินยอลายเอ็มองกับเตียนกับจงเบลblame le ka kamba ka jim jongpi para bokum ka ne ka por le se la da pidi ki bangai usai tan wang mani no yanga pdiang no yanga phai no adu trai ngalai pi ni ke baro num bie ke jong ka prthai usai tan un tarwa ke por ken sapoi ka por ka jing shukor ka ba kraw kan sapoi kumba usai tan open show you jisu wang mani yanga tangan ai ni ke baro kan sapoi ka por ka ba umarat klau un sawan ba un saong mani no yanga bangan ai no ikini ki jingdan kam ke jongpi kan sapoi ka ta ka por ka ba un sa shan do to sharp jong u naga khti man ka shlang mat renga kwa ba nong ipi ko ki bangai to ai ba phin long ken ki be yai ne ado ta ka sngi ke jingwan ke jong trai u trai u et palat yangi hado ka ta khtin ke jong player ko ong naga shiti ki nong rom ka long ba phra ka khot ar fu ar namar ngitip baya ke jing pelong barok kawai kia ut lang bat kia suk khun lang hadu menta barom dang kata handrei mangiru hi ki badon ki sok nang kong jau mensim wat mangi hi ken ngia ut sat hapo halade hi da kata ba up kmi erhir ya kata ka jing ting khun ka balong ke jing su spa ya ka met jongi ting jom lai kia tho ba kumba ka ni ke jing thau ke jing pelong barok kaya suk khun ka bamut makaru ka suk ka kaan ba ka don man khai ke ba thamai ba ka de kata kum mangiru ka tin ke jong bleng ngia su ro ngi kwa ru ba kan ngin lek no na kan ka met bangin don no ba du trai bat ka prthai ka su ba kan khai ka ba thamai de de hang ta tin jom blai ki thu ba ka sngi ki banwan ba blai hoi pendu pendam no ya kan ka prthai ba ka beneng ka barim wan ai ya ta ka beneng ka ba thamai bat ya ka Jerusalem ka ba thamai ka ta ka ba blai ula pen kre nam ta ki ba et yu ba de hang ta bangi ang not ru ba kan ka met ka jongi kan long ka bla siu spa no mar ha ka ta ka jingwan ka jong trai ha ka ta ka jingrong no kan ka met ka jongi kan kalan ka met do sha ka met buram ka tin ka jong
jong blai ka ong bi pule ka chithi ka ban kong ki koren ka lanong ka bakhat san ka de khot ka basan pho ka ong ba ka do ba ka snam kinom la ban lech ka hima ka jong blai kinom la ban yo ya ka hima ka jong blai ta deng ta ha ka ba shiklip mat ha ka jingriu ka turoi angel rang ba ha ka ta ka jing sawa ka ki turoi shiklip mat on pen kala yangi na ka ta ka jinglong do sha ka ta ka met buram kumba u jisu umi pat ka tu ka jo ka met ka ba u jisu umi pat na ka jing tap ka jo ka met ka ngin yami ha ka ta ka sngi jong ka jingrono ki angel kinwan manwan shao yangi kumba u jisu u don bat ki angel ki jong ha ka ri klau de heng ta ki angel ki jong traru kinwan shao ngi ha ka ta ka jingrong no ya ka bangini i trai ka ta ki steng sun but de heng ta ka ngin let bat o sha ta ke bam jukut bat ngini shong bat o kan sha bam jukut de ta ko abnong i pi ko ki bangai to ai ba pin ne ha ne ka por ka bamanta wanom phai dien wanom phai shkamon shkadiang wanom lech ki we ki blai wanom lech pat ban phai no na ka jingai ke jong pi hin rei yang scam hado ka bakut na mar tang kita ki be ne hado ka bakut kita ken yo la em kan ka don ka nong ka ba kraw ya ka ta ken ka jingai ne ka jong pi ong ka tin ka jong blai ngani dwai ka ne ka por ka bamanta dan na pring jong pi ka ne ka por ba phim pat IT lut ya la di hautra IT no Ladi pimpat ngai hau Jisu ngai no. Namar ka ni ka ktien ka jong blai sakat no kan pen shisha ba ka dei ka ba shisha. Namar ka ba ktien jong blai ka tho ba ka ja ba ka yelong. Tingin ya dwai ka ni ka por ka ba menta. Ai ba utrahan ba skam fi ai tilot yo priang human sim khoi. Human sim khoi un yalam fi un chat bor fi hagi por ki ba kum kini. Tingin ya dwai ka ni ka por. Hallelujah. Haga kerteng ka jong Jisu ngai ngo me go try. Balan ba ni ka jing ja blai. Ya ka ba me ai ka khubor ka ba shai ba ka ba long na kam ta jungi we pi we blai ka ba ngim de ban sting la nei ka bangim de ban khain thlai ka han rei ko try bangin shimkhia namar try ha ba memekren ka don be ko kon rat try ka jing pen dap ablai mekren leng bagini ki ke khana ma ki breu ki jome ki nyo an pen khre ya la ka jong ka jing em try ki mampat IT kta do man sim ba khoi pen kan do iki da ka bor ka jong man sim jome shpang ka hok ka pop ka jing bi shar pen kan do iki ko try dong ki ka man sim ki dong ki ka donot jong ki ko try ba ka tien ka jome ba try ka nom ya lat no na ki ko try ba ka jing pen em ka jome ka nom ya lat na ki ablai ka tien jome ka klami klam ka bor nganget kala tanra kala dongi ki men sim patrai nganget me pen kalai ki ni ki khon ki jame kat kum ka ktien ka jame able mde kat kum ka nyam ka rukom handra kat kum ka ktien ka jame able patrai ngade dwai ko habaki khon ki jame ko tra ki phasha ka ktien ka jame kum ta kin yo em na mar habaki don ka ktien ka de ka ktien ka ba em ka ktien ka de ka long ka ba shisha ka ktien jame ka long ka ba yaine kumba ka ktien ka long ka ba yaine kita ki bdan ka ktien jame kin yaine shira ki bam chukut ngadwai ko trai manangile ki kamba manale ki kam ki ba kra blam ne pen scam ka jinget jigi ba bon ablai mena pen scam ka jinget ko try jigi ba bon try ngale duai ba kinang phasha me ba kinang pdiang ni me begini i go try ka bor ka buram ka jome ba try ka revelation shapang jome ablai ba try ngale nget ko konat men kta ko try ki menang le ki kamba ha ka jim ki ba bon try men ker khu ki nong sanchar ke jongi man ai ki jing start ki jing shapang ma ki de dang ki breu try ho kim don jing start la da mem ai ka jing start man ai ka jing start ki nos ki doctor ablai ki ba don hapdeng ko try ka kam ka ba khia ka jong ki ablai ka ba men ai ki ya ka ta ka bor met ko try ba kinang la ko try ban shakri yo pa lang jome try men ai ki ka jing start ai ki ko try ke ya ka jing shampang ablai ka bor men sim ba kinom do jing kermen da bikin long klan ha ka men sim ka jong ki baro ko try ka police department but baro ki department ko try ki ba don ko kan rat try ya ka jong ki jigit kli ya men pen chat bor men ai bor ki ko try ngada duai ko kan rat try ka ba me nang ya lam yangi ba try we nang la ko try ban don kam tam bat me ablai ba try ngai ko kan rat ha ba ngi don ka ktin ka jong me ngi don ya ka jing pen em ablai adwai nga ker khu ablai ni ki khon jeme baro ba bagi pediang ni me ki pediang ya ga jing em ha bagi pediang ni me ki la pediang ki ba bahatam ba bagi la pediang ni me ko try ki la pediang ko kan rat ya ga ta ka jing em ka ba bam ji khar blinga dwai nga ker khu ki baro ha ker teng ga jong jisu nong pen em amen but amen ngai try no ai bore phi nang kershan bore phi bo nang le ki kamba but station ba pin sngo ba man subscribe ya ga channel jong ka portnet but ba pin tip ru wat ya ki para lok ki jong pi ni ki bahayeng ki basam ki jong pi namar hang ni ha ka channel ke jong i don hadu ko ba south patli e ki jingelap ya ga ban aiman sim ya pi ha ga kum ki ni ki por ki ba menta ngai utra un kor khu pi un ai bor pi la ban calling i don hang ni ban dwai nam ta jong pi but ya ga bangin aiman sim ya pi lang ba ga ktin ke jong play la like ka lockdown sawan jini ka office ke jong i ru ngi don ne ru ka sngi ba ar hadu ka sngi sa jan jong ka tayo Nagaduk hadwe baji hadu nri baji janmi utrain kerkhui fi koblai shibun amen.